ko himen ko para bat pikina bayid baro how try Jesus Christ ngai kuble sngi burom basuk bakumen epi sngi burom jongka epi pani kabamut manifestation ka manifestation hakaktin ka singyong jimpen pau jongoble ha kapor hindai yanda la tungs enda la pinskem kis ki mi na ki paki dulan ki shait mi na ka paki dulan but ki shait yai daki shipai bat baro ki jingriam jongus hapadengi paid ba don born gi paid ba haki nongin dong kimpat yo I minno kin yo I ya hakata ka por but ki ong pleng ude jongi but ki baro kis no command ban yo I ya namar ya ka jingtung ka jingpen skem kalabalong hakafaki dulan ne kakano ka jaka bakila jid bun sin yakin kibri nongin dong kim yo late ban shimenda kumbalom mangiru kabadon kano ka jingya sang he don giba talot bor kiba pang kiba shitam kiba duk kiba don kali kim yo late hakana ka door ki por hindai ru ki haba ki tungs kim don lat ban yo I kade hakapor haba uwan mina ka pakidulan rengkat bad baro ke jingriam bad ke jingetanat jogis bad ki kali kulai bad ki sipai ki wan ban penpau perte pe une udeus bad unyai baro ki lindi bad ki lindi rit bad ki nonggendong takisnong baro ban penpau bad kin sasotu une udeus jongi but ki dem ki mane ki buram iawu khatkum ga jingla jongi minda tekkumba kis ki penpau yalade hawu paid ba ujisu penpau yalade hawu paid jongene ka parte paid manopate paid jongene ka parte kintu yangi vai pai vai yaki kullung yaki kinna yaki samla iki longkumi yaki longkupa yaki temen ki krobaro kin yo I yaka burom jong hoble nitip shua ka jingwan jong jisu ka prate kala dap da ka jingdum omde kumbangi ngi yomad mangasngi yandala san shiteng ngi soto ka prate baro kala tap jingdum bad khadu bandam mi yakasngi endala sep yakasngi kala dum endala mi yakasngi kala wan pau biang yaka jingshai bad hakata ka por light no yaka bor light ka bangi pinme amdon latch ban vengno yaka jingdum naka kamera jongi naka ying jongi naka pelau ying saudong jongi Tingis ngau tu, yang ke jingkardor, jang ke jingshai, ha ke jingim jangi iwei pa iwei. Nadu ki kelung kena, hadu ki bakarau, hadu ki bahain. Pilaban sautu, kaya ke jingkardor jangga jingshai ha ke jingim jangi ban vengno ban beno ya ke jingdum. Bad ujisu ulalong ke jingshai jangga perte, kane kalang ke jingpau kaba ki lain mut kis ki yomad haga jingim jangki namar ka tino belaka ang kila yo I yawu kulur ulong ka dakashin jangka jingshai kulur ulong ka dakashin jangka jimpenim namar katkum ga jimbata habangi pule na ka kitab jingken ukulur ulong ka dakashin nagabinda upay di Israel namar en mi ukulur naka jai Jacob ban penvengno yaka jingdum naka neka parte naka taga daw habangi reke yaka neka sniburom jangka epipani ngidiben snutu ukulur kaba mod ke jingshai jangka parte balengi wa yaki kulur hakiying jongi hakapor Christmas kaneka longa dakashin jangka jingvengno yaka jingdum but kum kini ki kulur ngide bandondru haga donut ka mensiyam ladang im don kulur ladang im don jingshai ladang im don light ladang im don ka bor jongo blai ha po jongi ka jingdum kan sakut ngi haben sautu kala don ka por
ya ke Jingdum ban synshar. Henry ke Jingdum kamla ban synshar shijunom. Jingdum kamla ban synshar shijunom. Kalong ke shisha ha ke jingim jongi vai pe vai. Don ka por ka Jingdum ka job. Don ka por ka Jingdum ka job ya kinga sem jongi. Don ka por ka Jingdum ka job ya ka imlang salang. Don ka por ka Jingdum ka job ya ka jingmo jimbar ka jongi brio shipor arpor. Henry ka Jingdum kamla ban job shijunom. Namar ka don ka jingshai ka ba up. Jingshai kalong ka jing shisha. Jingshai kalong ka jingit. Jingshai kalong ka jingkoit. Bad Jingdum kamla ban synshar ya ka jingkoit. Jingdum kamla ban synshar ya ka jingshai. Ka Jingdum kamla ban synshar ya ka bor jongo blay. Nakataka daw tenteng ha ka jingim jongi ngidon gi por ngi sausi. Don gi por ngi snow kuslai la dade pi ki kinaru don gi por pi sausi. Don gi por ba pi snow talad. Don gi por ba pi snow do jinkermen. Don gi por ba pimla shuban le eye. Don gi por pi sausi ki bri ke tarai sunyo yepi. Don gi por ki bri ki dom bitar yepi. Kine ki long gi por lese ngi perkat bangi don haka bor synshar jonga Jingdum. Henry ngi deben sautu haka Jingdum don ga bor ban pinme. Haka Jingdum don ga jinglong jonga jingkoi. Haka Jingdum don ga bor jonga jingid. Haka Jingdum don ga bor jonga jingshisha. Namar deina kata kadaw ngi court ya ga Jingdum. Jingdum barobor balong badum. Henry ke jingshai pan kadon ga bor ban prung jilliyu hakano ke jeka badon ke Jingdum. Lada de haka donu jangi. Lada de haka jimo jimbar kha jangi. Lada de haka ying jangi. Lada de hakano ke jimbar kha jangi. Lada de hakano ka jinglong jangi ru. Ke Jingdum kadeben ailad ya ke jingshai. Lada manga ban mapi ngi id ya ke Jingdum. Ladangi mane ya ke Jingdum. Ladangi burom ya ke Jingdum. Ladangi trang ya ke Jingdum. Ke jingshai don laju. Ke jingshai laban rum. Jingdum kalaban long jingjai tu jongi. Nakataga daw haka kitab Isaya dong ya tulupang yus ngo bakibriyu baro kibay im haka jimbij. Kibriyu kibay im haka jimbam sautu haka bor jongo belay. Kila don ka Jingdum hapo jongi. Henry suki pasuki ke jingshai kalarong but kalastang ban priyang keleng. Kalastang ban katai ya ke jingim jongi beriu. Kalastang ban vengno ya ke Jingdum. Ke jingshisha ka vengno Jingdum. Ke jingshai ka vengno Jingdum. Na baro ke jingkuit ka bangidon. Jingkuit ha ka perkat ka perdain. Ha ke jingsno jongi kalaban vengno ya ke Jingdum. Nama kane ka de ka bor janga jingshai. Nagadaga daw haba kisim laingut na mingi kilayoyi ya kane ke jingshai. Bad kilami ngimtip haka porayu kilami na yin jongki. Lese ki shong halaki jongki jaka. Dongi nambatai shapangi jingto bakuin ki ong kine ki laingut kisim kiyang nagabenda like kinhun like tilli ki like jait benriu kidong ki kinhun lese kilaban long kinhun badang wa jing shisha tenteng i perkat habangi puson laingut kisim na mingi kilawan ban mane yautrai hangning ideben sautu ayu like kinhun blessing ibalaban nong ya baro ki kun ki basaha maukalam kani kalong kawe ka kinhun kiwe ki basaha pendangare kilong sa kawe pat ka kinhun kabamut laingut kisim kilawan yalam lai kinhun shawu jisu kabamut na lai binda kibriyu kilawan shawu jisu lai binda jonga perte kilawan kawe ka binda ayu ngitip kabangi kran syapanga perte ngidon south ligi binda dainem day south ligi binda janga perte lai binda ki wan bane yaw jisu
Henrik sa kaway pat ka binda. Kaya kata ka binda. Binda jongi Jew. Binda jongi Jew, but binda jongi gentil baro kaway. Baro lai plus kaway ka kilalong sao binda jonga perte. But baro sao binda jonga perte kiwan ban wadiano yawu kullung ujisu. Kullung ujisu hangne ulong uba kullung ulong uba rit henre kadon gadak ha uni kullung ujisu watlada umpat stang ban penbana perte ba ulong ubule kidakishin ki penbana kiye kite kidakishin kumba ki angel kila ong kumno enda lawan penbana ya kaburom jongo bele shaka perte shaki nongap lamborod ngila dai puson ya kanega benda ngako banyalam yapi sashasin shaka taki dak kabaki angel kila ong artili ki dak hangdo kawai ka dak kalong kulung batia haka shingoid kawai pat ka dak kalong kulung basop jain bad kulung batia haka shingoid kini kilong gidak nakabinda ka perte wat ba ulong ukulung udang penbana perte ba ulong ublay nakabinda ka perte baro kawe ulong ka jingshai kita ki artili gidak kulung batia haka shingoid bad kulung basop jain kini kilong artili gidak kababaro ka perte laban sautu Henry mangi barang in sautu shingoy ka mamudayo jain ka ba kilung basop jain ayu kalong ka ba kordor nama baro ki kilung hamdala ka ngisop jain Henry kamda hagene ka por ba mindala ka kilung ngisop daka jain ka ba ruben but ka daka warm cloth woolen cloth namar ki kilung kin kriyat tengis sautu ayu habang ipuson shingoy bad jain Henry ki nongap lamborot kila sautu yakine baro artili ki dak kaya ke jingkordor jongene ka dak shingoy kabamuta ayu bad kulung basop jain ayu namar ki nongap lamborot ha kilum badon ha Jerusalem ha Bethlehem kilong ki ba ap ki lamborot nakabinda ki jingkinia baro ki lamborot kidon ha ka jimpe jongki kilong ki lamborot balabu kerpang nakabinda ka jingkinia ha ka temple Jerusalem. Tekit syait sop ya ka jain li namar bale kini kilong gidak ba kini ki lamborot long ban kinia namar ngitip ha temple kilingdo kinom pediyang ya ki lamborot ba jaklia ba tingit pop badon jingdona tengki lamborot nongap lamborot kide ben jid no ya ki lamborot baba na ki basuniu lada don kano ke jingto bria hakamet omlongshu te shisin la jid ki ben sop ya ke jain hakamet jong kini ki lamborot ban peni kini ki lamborot long baba ban kinia haka temple so duniem naga daw habaki angel kila ong Pinyoy kulong basop haga jain kabamot kani kalong uni ulong lamborot ba balait na ka jingtingit na ka pop balait na ka jingdo bria bad kinongap lamborot kala sautu minda ngingdon kamshu ban ap ya ki lamborot hakilum namar laka yawu lamborot batimai nawu nginsa lait luit na kini ki jingap lamborot baroshisngi hakilum imdon kamshu ban apshu yaki lamborot ki ap nakabenda ayu ki ap nakabenda ban sam yaki lamborot shakibru ki bavan sha Jerusalem shim uwe uni lamborot ulong obalait naka jingdo bria ra yakane kinya haka temple minda angel ki ong pite pilakut yaka jingap lamborot baro nangne shakamat ap ya ukulung namar une ulong ayu lamborot hakami une ulong ukun lamborot ubakit no yaka pop ulamborot ubamdon pop te haba kisiem kimingi kivansha ujisu kilawan kilamborot kilayo yakene kedak
la ngam shim la ong shingoit ka bamudayo shingoit kadeka jaka ai bam shingoit kadeka jaka ba ai bam kabamut kulum ba sop haka jainli batya haka shingoit kalong ka daka shin jonga jimbam kalong ro ka daka shin jonga lang kinia belang kinia lese ya lambrot badeban balong ban kinia haka temple utrai. Tenaga daw haba kinangap lamborot kila yosno ke kubur kila wan mare shau kulungu jisu namar kila sauto nado minda kasni ngila kud ya ka kam jogi ngimdon kam shubanap ya ke lamborot habulum namar ngila banap ya une ukon lamborot mai lakka habedlehem bado une ulukum ukon lamborot ulong ka jimbam te ujisu ulong uble bashisha ujisu ulong lambrot bashisha uban kitno yakapop jongka pertei kaneka longka jimur jongka jimpan bana u angel yakilambrot matnangda habaki neki laingut kisim ki wan na mingi kabamot laikin hun kilawan ka jingdumu ka jingang nur jongki ayu ka jingang nur jongki kalong kaju ka kubor makiru kilayo kulur kilayo ya ka kubor kaju ka kubor kabaki nongap lamborot kilayo na ki angel makiru kilayo teminda kiwan kira ayu arta batki kilara ayu kilara ya ka ksiar kilara ya ka mir bat kilawanra ya ka jingiubi lai benda jongga jingim jong une ukon lamborot kilawanra kinang pendap janai yakaba kinongap lamborot kilayamat bat kilawanra yakaksiar nagabenda usiem uji sulong usiem uba penpau perte lemba ukulur bad nado minda omdon dak omdon jakashu yakinong synshar badum nong synshar badum usiem badum badusiem bashai usiem oba synshar haka jingdum usiem oba synshar haka jingshai mano bade usiem oba synshar haka jingdum hangne u herod u synshar yaka jait benriu ju daka jingdum hangne kalong jimbenya briu habadon mano yashun badu unrai ben pinyap yaki la dadon kino ki bri ba yale persha un vengno yaki nakamajongu bad ula penbryang yaki jimbishni jimbitar ke jingtarais niu ke jingdom ke jimpinyap briu kumda ter minda uher romdon jakashu kisim janga jingdum omdon jakashu nangda hakita ki jaka mano bawanrung ujisu Kris usem jongka jingshai pesoto ni em ya kabanga kren pisngap kinaro pihapen skap te kane kalonga benda jongga jingim jongi kane kalonga benda jongga jingim jongiru minda ngidon hangiru herod danium de bon ki benda jongga jingim jongi ngilong herod Don gi Herod ki ba abban penya. Don gi Herod ba bishni. Don gi Herod ki ba tarais niu. Don gi Herod ki ba kwa banyo bor kalam dal. Kalam hok. Don gi Herod ba kwa banyo bor bat ka itiar kalam da don ga hok. Haba ngam don hok ru nga persyang ban wat ya ka bor ka itiar. Bade mau u Herod. Henry ujisu ulong usiam badon hok ban yo hok ban yo bor synshar te ujisu ulawan te ulayo yakaksiar bat kine ki kisiem na mingi kiwan penbana melong usiem jongi nangne shakaman hoit ngidon kisiem wat yalade mangiru ngilong kisiem henre hakamat ka burom jomme ngimlong ye yeshu ni aiti no yakane ka kerdan siem hakama jome kane ka longa jingmod haba bara laingot ki siem kila wan ban shau jisu pat kila pindam yalade kila mane bat kila aiti yak aksiar hakama tu jisu nado minda ngimde shu siem
mame melong usiem. Baro lai benda jong ke perte kilawanong ya ke jinglong siem jong i baro ngiwan IT hame jimpau buram. Ujisu penpau buram. Baro ke perte ken pediang yano minda ujisu Kris. Ujisu ulong usiem. Nangda kilawan IT ya ke jingyubi bakalan bakamir baro artili kine kitiar kilong kitiar ba pendon kam ban kelan ya ka metiap kine artili kitiar kiye kita ki artili kitiar kamir badka jingyubi pendon kam ban kelan ya ka metiap jongge beriu te kai ka jimmo jongge ne ka jingaiti ki on melong siem barhakaju kapor melong ru ya ka langkinia kumbala ong iaki angel haga jimpen bana melong usiem men synshar ingi daga jingshai hakaju kapor me usiem men kelalong kalangkinia naga benda jongi te naga benda kapor jonga jingia ngiwan IT hame ya kamir bad ni IT ru hame ya ka jingibi ban kelan ya ka met kane kalonga jimut namar kane kalonga dustur jongi ju ki kelan hakim metiap jengge beriu ayu ya kamir badka jingibi te kane kalonga jimpinde pura ya kamon badka saindur ka jongo blai jimpinde pura ya kamon kabamod ayu ya kane ka jimpau jongki jimpau ya ujisu hakis em ya ka majai ngiong majai ha ka fareng ekis em na mingi kaya ka jimut kaya ka jimpau minta hangi ujisu usiem jangka perte unsa synshar ya ka donu jangi bad unsa penim ya ka perte da ka jingiap jangu bad ujisu ulong ukun lamborot bashisha ubansa jam ya ka jingdum jangka perte kane ka longa jimut jangka jimpau jangki majai kane ka longa jimpau jang laingut ki siem timinda kaya kabang ideben sautu kaya kabang ilaban pediang na ka jaga jingim jongi kumba ong upaulas bakuit haga shiti jongu ula ong kaladon kapor minda lai binda jonga perte kila wansha ujisu shi binda nang sa jingai te upaulas bakuit ulong ruwe endala kaya ujisu upaulas bakuit udang kinna kumbawu endala he ujisu udang helang badu jisu Henry yenda ujisu ulas tang ya ka ministry ulas ngau slur ban penbriang ya ka niamju pediang ya ujisu shimla kongu ya ujisu shimla leishisinru ban snap ya ujisu habaki Petrus patki kive ki apostol kiladon badu jisu Paulus bakuit ula batriang ya ka niamju shimla mi shisinru ban leis ngap ya ujisu ngiru ngilong kum Paulus bakuit bonsin namar ngi batriang ya kie baro ngi perkat kalanga badai bad ngim persyang bonsin ban pensyai ya ka bang ngisno badai da ka jingshai jongu Kris kane kalanga jinglong jongiru Paulus bakuit ula kamdir ka por ban snautu ya ujisu ban pediang bonsin haka jingim jongiru kum Paulus bakuit ngi penslam ship penslam ngin sa ong apshiwa ngin sa ong ngin sa paid part but kumne ter kaya ka ban sajia ngin sa nandir henda don bok yaw Paulus bakuit utrai hi ulawan hakalindi Damascus ban pinyakundu yaw banong kop Saulus balemele bain yagi but nadu katakapor Paulus bakuit ulas tang banto binia ya ka jingya kundu ujisu nakatakata ula ong utrai ujisu ulong kadakashin nakabinda baro ya ki gentil ya baro ki beriu badu ula babe ula snousi ula penslem por banyo madia ujisu jimbabe jongki banget namar bangi penslem por ngi pelut kaya ka por nakabinda ki baro jong kane ka perte kan yalam yang isya ka jingsousi ka bapalat ka jingsousi ka palat liam banya kanu ke jingsosi kabangila banyo pediang hakane ka parte bunsin ya ka Zimbabwe ngila du ya ujisu Zimbabwe ngimpatla imba ya ujisu
Ke Jimbabe ngala pelut ka ya ke por kalong ke Jimbabe bashir ketam nagabinda ki bangay. Lada manga ban mapi ngi penslem shi penslem ben yomad kampura ya jisu ki kinna pinsa babe ngi ong bale nga pelut ka ya ke por jinglong kinna jinglong samla nagabinda ka rompong jong ke partay. Ke longkumi longkupa kin stang ban babe ki ong bale mo ngam shimla ngautu bah ya jisu bale mo ngam shimla pelut ya ke por ka kanda jonga ban mane ya jisu bale ngala temen minda kumneru la yait katnes nem henry ngam pat long eye hadu minda ha ka jingim kane ka long ka Jimbabe kaba manga bad mapi ngideben yait yandala jan kut ka jingim jongi ngi barang ya ban yait ya kane ka Jimbabe kadba nang ki ya ka met ngi ki kun samla ba chinrang yong ngin sa pat henry kane ka Jimpeit pat kanum urlong lanoru lada manga bad mapi ngi shimkia ya kane kam ban ngi stang ban vengno ke Jingdum ngi stang ban turno shaw jisu ban ngi stang ban idno ya jisu ban ngi stang ban maneno ya jisu lem komta kan senang dir ke por kan senang dir ke por ban yo mad ya jisu ban pen kraya lade kini kis iem kim shimla penslam ya ke por kini kis iem habakila yosno ke kubor kim shim don ke por ban pelut kai kila mi wood but kila wan marai shaw jisu bad kata ke jingya kendo kala pelong ya ki ban yad ya ke lindi ka batimai ka lindi ka bakuin lindi batimai kane kalong ka jingkot jonga bajampi ha kane ka sngiburam jonga epipani wad ya ke lindi ka babha wad ya ke lindi ka batimai yad ya ke lindi ka batimai ino ya ke lindi ka barim ka bamanga barmapi ngi imhado minda kramba ka jingim jongi kalong kaba seiso lem komda ngilong kikun jong ka lindi barim ngin kelalong kikun jong ka jinglong barim bad ngin sakut aka jinglong barim bad kane ka jingim kanum wanra jingkala eye kaprip yala ke kamajambi daka bas ngautu ya ka jingkardor jong ka jimpau ya Jesus Christ ban stang temai ya ka jingim jongi jisu bayit ngis ngongu ya me naga benta ka ne ka sngi buram epipani Iskutu hadu katno ka bakardori ka nika sniboram namar me usyem jaga jingshai ba penpau ika parte ba ka Jingdum omdon jakashu ka Jingdum kadap kalaban synshar shipor arpor omde shijunom namar me uning jingshai melong ubayai synshar ya parte baro kawai hakama ka jingshai ka Jingdum ka ailad ka ai jaka jisu ngi it hame ya ka jingim jongi haka binta baton Jingdum menang synshar bangindup yaid ka lindi ka batimai bangindup yaid ka lindi ka bakuid bangin ino ka lindi ka barim balong kikun ki barak kubor baba name enyaro ya utrai Jesus Christ